Kabamsab kadai kanong syun kabakraw jong kano kajay benriw hakapertay. Kano kajay benriw kabadan ya kabamsab ngin yu na bakata kajay benriw kasadin. Hakibabun kibenta namar balay bakabun kabamsab. Kasadin habaro kiliang langi paya kasensyar kakadar ne hakatip an tip kanun ne hakayo kakwat kajingtray jingkta. Kajing nang jing start karep karyang kabam kadi kakwat kakya ne kapule dangle habadon kabamsab kini baru kiliang kihar alsut namar balay bakanong syun jong kajay benriw kalong kabamsam habaong kabamsam kalong kaway parkarukam kamay ubriw banyo paisa kene kaktin bamsab kalong kaktin kabadang pendon kam dang menta dang syenhi kampat don nadu mensywa bat laong kat kum gajing tho jengginong tho khasi kia thu khamen shwa la ne katu kat ne pos nam men shwa ki breu ki jupendan kam de kaktin bam tingka kalong kaktin ka ba bar ka ba khor kata hakishkor jong kinong sngam hakipor men shwa kaktin bam tingka ka thau tang ya kinong penyap ne kinong shono breu la ne ye kino ki breu ki ba kamai paisa na kabenta kano ka kam ka basniyo kane ka kata ru yo nong ai bat yo nong pdiang ya kata ka pisa hang ne ka bamsab ka thau ya ka kam tu tingka da ka basule thong kadai ka kam bom hok yo nong pdiang bat yo nong ai bat kadai ru ka kam ka bayareng kat kerdan bat ka kam nong shono brio uram ahuja u ai de ya ka jing batai jong ka kentin bamsab kumni ka jing bamsab hakikentin ka ba khamsuk la ban batai bakadai ke jing penbam tingka la ban batai ru kum ka jing pendon kam bakla ya ka bor upai ba na ka benta ka jing mentoi shiman da ka ba pen bakla la ne pen khen ye ki an jong ka imlang salang na ka ne ka jing sat la ban sngotu ba ka bam sap ka dai ka jing bam pisa la ne ka jing penbam tingka ka dai ru ka jing pendon kam bam dai ya ka pisa bar ka hok upai ba da uno ubriu la ne ka no ka briu ka badon ha ka bor tang banyo mentoi shimen kumtang haba batai kelum ka bamsam kadai ka jingle bom hok ka jingbam club ane ka jingle bomman ka ba ubriu upendon kam bakla ye ka iktia ka ba uban da ka ba luteno ye ka tingka ane ka hok jangki wei kane ka thauru ye ki khap babon jong ka kerdan long briu man briu ha ka ba ubriu upendon kam bakla na ka jingdu no ka bor ka jingitip lam tang banyo ye ka jing mentoi shalade bat habaka don kene ka bamsab war ka jaj benriu baro ka wei ka don pedeng ka jingma namar balai bang kane ka bamsab kadai ka nongshon ka bakraw teng na ka jing mentoi ka bashiman ngim sngo selia ban ai la ka jong aja benriu hakti jong gi wei ya kane ngi kren ka kum ka jing yo i kum ta ki khasi hendai ki ai ya kene ka kentien da ka ta ka bamsab bampong ka bamut ka jingbam no ye ki ai ki bashapo lane khamtam ye ki bentai ki bajam lane ki do jam jong ka met ubriu lane ka ta ka jingpang kansar ka bangi khat hakaktin nong wei kumta kalong ka bama ban bamsam yo bakan sa bampong kene kalong ka jingbatai balingkon syapang ka kentin bamsam